Kublai pi baro ke keteng jonga ke dei mida besai mon ngadon hang ni ban petip ye pi baro ba ye kitu ke ba just nat ban shot ban rai ba ye ko audition jong ke jing ye ko shot rai ba la pen ya te kasi film rai bi on pen kut no ke ne ke santrek February ar hajar ar pusau ye kitu ke bala shajir shaka semi final ki hab ban sil by room san spotting ka kila ban sil by cash la ne GP how new number 7640983028. Yaki videos jong ka semifinal on sedang bantap naduk ka Artrik Umaj ar hajar ar pusah ka YouTube channel 2D2L Entertainment hadin balai padiang ya ka bayrung. Ya ka jiktap ka bakhamnya phila ban phone how new number 7640983028 but 8732083372. Tena kaliang jonga ngakit blokit wiang ya kitu baro ki ban sa shimbenta hakani ka jingya cop shot right u blend kul ku ya ka sap ka pong ka ba pi ya don ku blend